Te ki hajar ngut paidbah ki la mih ka jingïaid paidbah ba la khot da ka GAC North Thahliew ha kane Saitjaiñ ban pynjur jingsba sha pynïap jong kawei ka longkmie dang shen. Ha kata ka rally ba la khot da ka GAC kaba kynthup naduh nongshong shnong, ki seng bhalang bapher bapher hapoh ka jingïalam jong u Bah Dibakar Thangbhaw ka da war ba ka sorkar ban thung da ka hun tohkit ba kyrpang halor ka jingjia palat jingshisha baroh. Ka GAC ka jingïalang kata ka sngi ka la rai ruh ban ai por shi bnai ka sorkar ban pyndep jingtohkit bad ban ai ka por pura. Na ka liang ka GAC ka la ong ruh ba kan ïa peit pyrman ha ka thaiñ khnang ba kan ym don satia ka jingpynthut ïa ki shongsuk shongsaiñ ha ka imlang sahlang. Department ka dei ban shim khia, ban trei tang eh, ban ïoh kem ïa kum une u jait briew. Khnang ba kane ka jingjia ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi ba ka ïaleit trei, ap ïa ki blang ki masi, kan ym don jingktah lane khnang ba kan ym don jingsmih ïa kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te la ka liang jong nga kum u sordar shnong nga kyrpad jur ba ki dei ban kem noh mardor khnang ba ma ngi ki nongshong jong shnong jong kane ka thaiñ ngi nang ban tip bad ngi nang ruh ban ai da kaba tang eh ïa kum une u briew.